kublai phi perlok hakane kapor ngasne ban pentip je phi bang ayo tam ya kawe ka driving license na yodo haka apro tering lai ban rio ajar phuai kabadai jong i ba lambor mandik kongkhan ya kerpa je phi baro ki perlok ba so ba ban share kene ka video khnang ba ibari try kene ka driving license intem ba ibadai try kene ka driving license sa phone ha une number nyau not san iwe san not saw nyau saw bar hagan ne kapor nga siam mi kene kalat ban ajimut lem ye phi baro ba snow ba ban le IT ka vaccine nang ba ngin job no khamkro ye kene ka khlam covid 19 ka jiyo tika ka jong nga jong phi baro kan long kan ro jing da ya ka kot ka khya jongi baro lang te tang ga ne ku be shibon ni phi baro